spot suffer. Life spot suffer. One baraya royu try. Hallelujah. Emmanuel Ongombe. Hallelujah. Rashu Tragalingayu. Hallelujah. Lagi Samuya Kanun. Hallelujah. Haka katang pa badakun badaman sayam bakoy. Amen. Kajing jong tra jing Jesus Christ bat kajing jong oblay lam kajing slog jong man sayam bakoy kendan ring God bat pi bara. Kohan men ko para sa sin hagan egasngi uji su pen kan mau yang ayapi kabor jong u kam khlain ban ya kabor jong kan ek perthei kabor jong kusut ne boman de namer kan kadau ngi haban IT la de hu ngi haban pen kan mau la de bau try don bat ngi ala da try don bat ngi klampe kusut ukrai boman umlaban pen jod ngi namar kam kram u pan ye e jong man ek perthei te kumta mentangin paishu ngin penmap ilaki jong kilat kilat kitam giduna kipop gisang kiba ngilale kenang ba ngilang kiba bit ban shimbenta hakane ga mas bakut hakane ga step te kumtangin paishu dagba ngi penmap ilaki jong kipop gisang dagba ong lang ngapla oble badan bor baro pada pi ko hanmen ko para Bob Sibun dagi jeng perkhat dagi kten dagi kam dagi jeng leklet dagi jeng le pala jonga dagi jeng le pala jonga dagi jeng le pala khraw jonga namar kata agar pada kamaria bakoj kabai sa gathe sut kengel bakoj pada pi ko hanmen ko para panduai rabata jonga how tribe legend ublay badan borbar unis na yangi Padahal bagi pop jungi, unilah mengi syagat yang bam jekat. Amen. Dragon drago blay isneyangi. Dragon drago blay isneyangi. Ini aduai agan step ngi doai kerpang na banta I luki mak wanyang kumjuro I mebing walang ki badan hapreng ke jumpang ke jung sistem hakileng ke mat bat kumjuro kaman sem ke jungki ngi doai kerpang na banta jungki ba boleh travel rat unai ki ke jung koi ke jung khiat ktai ki na kabor bamayan jung nang ba ke jumpang ke jung sistem kan pet krat na kamet jungki Bakin yok biang ya kemet ke bakoi bakia kumen shua ngi dua ro mata ki ngasam jengki ki kimi kpa ki heman ki para bat bara khoj bakir kumjo kin yok ya kata ke jengkta daga bor bamayan ke jong blai bakin yok ya ke jengkurku ki jingi ki ba ki dan kam ha ke jeng em jengki baman la kesngi kumjo ro mata jengi wei pai wei ba simta ha ga mas khoj ha ga step boblai trekan rat undan rengkar bangi Kamu sim jung blai kadang karbat ni kenang ba ni laban le persya yang jung pensoi jong omen sim boman ko blai badan bor baro kajung bha baro kami name topan roy ya kajunge junge topan san ha kajung bha
balapan ki yangi lengba ke jeng sumar baklem kod jong me ngi pani kene daw Jesus Christ ukon jong me utra jingi bu em bar basensyar ban me lambar ban semba kod we blay jinom la jinom amen. Kajing prina sitiu palus siki karatia kelentong ar kerker kendai do arpel. Dia da kaan bangayap do ya kaan. Pendum im na kabentau play yang pasanar penalang baru kris. Berkacing im banga im menta kemlong kaconga ukris o im hanga ngarang im kum upriu henry kalong kacing im jong kacingit hau kun uplay. Uplay I janga pada pala IT lede nakapenta jonga kaktin jong utrai Nambar sispa nakasam sispa sapsan nambar praspa ndufusa. Nganyai pendan buram yami ulai kusim jengan nganggurku berteng jome junong ala kasih kerku berdong kentiu berteng try bakrau badayaro junong temnuru try ubahis name batu tajing bita kaikas mun gendre yaro you try Yai pendan buram yami Kublai kusim jangan Ngan kerku berteng jome Junong Bapa utrai uyai syaslen Yaki jintau baru Ubai dubas ngamlem Yaro you try Aigu you try jintau jonggu Aigu batu gerku Bilai gilap janggu Gerku you try Yai pendan buram yami Kublai kusim jangan Ngan kerku kerteng jome Junong Haleluya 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 Kaktin jumplay kalong kebaim Kalaban bisyar ya kijing mut bari Haleluya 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 utra dan ringkat bat pi Ringka bat piru kajing pule na gospel kat kum Matthews Kaburam Trai. Teu Jesu long hala kisan ran jongu ladaw no ukwa ban bod yanga unlan yelade bad unba yagadikna ban bod yanga na bauta bakwa ban im yagajing im undu no yaka
Henry uta ubadu no ya gajung im na gabenta junga unsyam haka. Kan mantoi ayu ubreu boyo ya kepertai barok kawai Henry udu no ya gajung im. Da ayu breu unya pain na gabenta gajung im. Ukon ubreu unsawan haka buram ukpa. Bat ki angel baru ai kabainong ha wei pa wei kat kum gajung le jung u. Ngong happy badan kibayeng hang ne kibam mat ya gijing yap syab ken yo I ya kono bro bawan ha kahima. The gospel will try. Kajinyaro ya me Chris. Ko men ko para ha tra Jesu Christ ha kana ka step u Jesu Ukraine ngaya pi kumno ngi long ngi haban long kum kinung bot jong u Jesu. Jesu ang haga lain kemenang kong hi la daw no bakwa ban bod nga un len yalade. Kamot yu ban len yalade. Ngi baro la nila yo kata ka jing khot ka jing try hakir kom ba per. La khot ngi ban long kinong bod try ha jing long leng do jing jing long runiam contation rang kom juru la khot ngi ban long kinong bod ka jing Jesu a jing long rang ba apok ke balang senong ki nong tray balang kum ki nong long kpa kemi long kemi kum juru ki samla lane ki kena school baro ka jing im bang im kadai ki jing khot ka jung try hi Henry ong ngi ni haban len yela de kabamot ngim dei ban don kata ka jing perkhat tang na ka banta ka jing bha jing marwei la da ngi em gajing em tang gajing subhai la de tang na banta gajing mantoy la de tang na banta gajing hon jonga shemet kamot ngim long kita kinong bod babisya gajong try Henry ong ngi haban kled no ngolong we ngadai we ngadan hak e ka position ane ka power gajinga Henry ngahaban kled baro e kita nang ba along tonong bod babisya jong Jesus Christ Ula awing bonsin bangi habat pensurit yala de kenang berlong kita ki jong utrai. Tekum ta ko hanmen ko para hakan ke step ke benekong ne syabe utrai Jesu khor waring IP bangim de benlong kita ki basrong ne hanga mei lane ban perkhat ngadon hak e ka jakar lane ka kam pangatrai Henry kum no bo jong utrai ngilong kum ju hi ladang gidan ki long ki behe bahanya po ka sunong ka tau hapo ka balang ru ngidan kada gedeiti ka kamram ban ban sakriu ban samlam ka ktin ge jungu haki we patki para breu jungi nang thapa du Jesu ang ngi haban ba ya gading pna larang ngi kwa ban bud ya Jesu ngi haban ba ya gading pna ge jungi u Jesu ai ngi laga jong gading pna om gading pna ka ba Jesu kit menauba agito ki por na nadu ka sngiba nadu ka klimat bo sim ne kadi pernah hadu kalbari kam dai ka to kading pna ding Henry kadai kading pna jong ka jing im ga jongi kumolong pa pidan ka jing khia hapo kaing ka sam jong pi ha ka jing im jong pi kumu samala kumu khona school pidan kita ga jing khia ha ga jing im ga jong pi ha ka leng kamen sim kum juro ha ga jing mo ga jing parkhat ga jongi ngi dan kading pna Henry Jesu ang ngi haban kit ya kita gedi pna jungi teng Jesu perkhat halade balai u Jesu ai nga kana gejing pang balai u sha ba kine gejing stom kiwan ha gejing im junga ngi sngo ba bonsen ngimla ban sha shu ya kita gejing stom ki sipa bangimat ki bangi syam ha gejing im gejingi Henry ko hamen ko para ngi haban kan mau Jesu ang ngim dei ban kan randen wei bala Shem ya gadipna ngi de ban ba ka hadu bekut. Tekum ta ko hemen ko para ngi de ban hon ngi de ban pediang ban ngi de ban shem ka ka jing im ka ba ngi don. Ladang ngi don ha ka jing sitom ha ka sipa lane ka ka jenjar ngi haban pediang ya ka. Ladang ngi don ha ka jing kemen ka jing suk jo ka met ka men simro ngi haban pediang ya ka. Ngim de ban kwa kat ka ba ngi hi ngis ngopun Henry ngi de ban pediang ka bau Jesu wa ai ha gajing em gajungi kane kain ka de gading pna
kebau Jesu khot warengi ban ba haga jing im ga jungi kebaar kanai nang ta paruang uta bukwa ban pen im ya la ga jing im undu no yaka ladangi ngis ngau darangi kwa ban yo ai kana ga jing brai jung na ga parthai ga jing subha jung ga parthai lane ladangi ngi em kat kum ka jingkwa jong ka met ka jungi kat kum ka jingkwa jong ka do ka jungi ladangi em kat kum ka jingkwa jong ka jing mo jing perkhat jong jungi ko men ko para ngi hapan kan mau ha ngin nom yo ya kata ka hima banen ngin nom la ban rung ha ka jakashong jong trai ble jungi ban ngin nom la hiro ban yo ya kata ka shnong tan rai ka jungi bun sin yong kana ka perthai ka dei tang ka ing shong basa ka jungi kam dei ka shnong trai ka jungi kam dei ka kaying ka jungi an rei ka sho ka kaying trai jungi ka dei ka ha baneng dei namar kata ka daw ladangi em ka jing em kat kum ka jing so bha jong ka parthai kat kum ka jing kwa ka jing trang jong ka met ka jungi kat kum ka jing moidur lane ka jing subha jong ka men sim ka jungi klampep nginom la ban rong haka shnong trai ka jungi ka badai ka badeng ide ban priang kat kum ka jing ai ka jing Jesu ide ban em ka jing em ban shitom ya ka met haka liang ka men sim rugan ju knang bangin yo ya kata ka hima baneng Jesu ong henrai uta badu ya ka jing em nak banta junga un yo ya ka hima baneng kabamot ngi haban priang ya ka jing ai jung Jesu ngi haban shem ban kit ya ka tang ding phana ka ba Jesu ai ladangi priang kat ka ba Jesu ai ka jing em ka jungi klampep in yo ya ka hima baneng namar ba lang yangi lakhat ban bod yo Jesu ban e yo Jesu ban priang ya kubor jong ka jing ha jong Jesu jong ka jing e jong Jesu jong ka jing isne jong Jesu ka jing ma bo jong Jesu ka jing e ba Jesu la hikai ngi ladangi ngi le ikine klampep ngi la bod ya kita ka jing hikai ya kidenja jong Jesu bangin yo ya ka hima baneng ngin pen em ya la ka jong mansem ladangi pang shitom ladangi syam jenjar ha ka jing em ka jungi habangi bod yo Jesu habangi em kat kum ka jing hikai jong Jesu kamun ngi pen shitom ya lade ladangi pen shitom ya lade ladangi em nak banta jong klampep ngin yo ya ka hima baneng kane kain ko heman ko para bo Jesu pen kan mau yang api ha kane gasngi tementa habangi terwayo ku berkawan ngi terwayo lade med bad mansem kamtam bangin la ban priang ke ek bo Jesu wai ha ka jing em ka jungi berkum juru bangin la ban ba ya la ka jong ka dipna na do ba sedang hada bekut jong ka jing em jungi hana perthai kena bangin yo ban syong ya ka rangkal badu ha ka hima ka jungu ka badai ka shnong trai ka jungi en yo Yesus Kristus tungin yang flyer ka jong ka jingai ngait au hau blei le pa badan bo baro long breng mereka kendau berhal Yesus Kristus kun mamoroi jungu utrai jungi ya walaupun au masem koi wala khan kamaria thai sasti wala shala ben po Pontius Pilatus la sang na yu la yap la tabu la hias ki bayam hagas ngi balai la mi pa ki bayam wala kiu shabneng ushong sakaman blei pa badan bo baro nang ta praban bishar ki bayam nangai ha man sem bakoi haga balang ka thlet bakoi haga jinsulong koi haga jima ki bom haga jimi pat do haga jimi bom jukut amen Laispa Prabu A. Laispa Prabu A.
wai ko para bagai jung kenya junga ba jung pi kan long ba prang ho na khma du blai ko pa bran bor baro To try pidang jing kanya ti jong pi nakata jing ro ro kateng jung. Jing tai ngi pada kalang ro jung para koi. ko pa to pdiang ya ge jing turwa jong kane kayin kasam jung me ka badab da ge jing sungu balakhot ya ka sha ka hima jung me ipan ni kan lang ba Christ try jungi Amen. utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru. to kan tu wila ki da no Ikentir ki shall try. to ngin aingu yu try kan rad blai jungi Kai song hop bat kadei. da shisha kalong ka basong hak bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing pan em yangi haman la kapor bat ka jaka banangu yeme ko kan rad ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar ki riu khoj ki lapan kentang yala de hau Chris nag banta ka hima baneng kalong ka badai hak ban ya ro ya ga jing sumar sukher ba phala jung me dag ba mela khot byang ya ki bru sha ga jing khoj tan rai bat me ya lam ki ban yo mar la pa ya ga jing ai e ki ba kin sa yo ha ka parthai bat mai bat kum ta rangkat bat ki kun hon jong ki angel bat ki ru khoj ngi rwaya ga jing rwaya ro ya me kat ba klem kut ngi pen bana Bakud try, bakud ekipan, Bang ba take it up da ka buram jong me Why Hosanna Shadro why Hosanna klem kut why Hosanna you bless Juno Yaro Yutabawang Aga Kurteng Utrai Memang Kurteng Idam Dakaburam Jome Rayo Sana Shatram Rayo Sana Klepur Rayo Sana You Bless Juno da shisha melang ba khoj ko trai kata me jong ka jing khoj ba ro namar kata ngi kerpa de me topan khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi dag ba pha ya man sim jung me kum kam jer halo jung ki bakin dap kolong yangi kamet berkesnam jung trai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu bad dalaga mons nge bha ula priang ya jung sha sitam ula sim yokpu bad dag baingu yame ula kedia badol ai halag senran uong to shim batabam na kane phibaro damar kane kalong kamet junga yak banaiti nag banta jung phi hakaju korkam enda lalaya bam ula shim yakukuri bat dak baingu biang yame ula ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibara namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong ka chutang batmai babom jukut yak ba enperme nak banta jung pi ba jong ki babun yak ka ban map ekipop to le yakane ban kan mau yanga kajung maya jong kajung e Kata sin bagi bam yune upu bagi dina kane kakuri ipen na kajing yap jong me kotrai dan า hadu ดา menwa ดู Hadu เมนวา menwa น Hadu วา menwa
kata ngi bapan menta ya gajing yap gajing mi pa jong u ngi tra hame ko tra yok po jong gajing em bat ya ko khuri jong gajing panem ngi dai ngu aidem namar mananye ngi ki babet ban yang khma jume ban sakri yame dak basngoret ngi kerpa de me bangi bayo banta hagamet berkasnam ukres ngin long kiba lapan itali kawe dauman sembakoj token mau ko trai ka balang jume ka bala priang hasatala kepertei batopan jenaya ka hagajing it rengkat baru Francis ukpa bakoj jungi uveter lingdo as bishop Father Anselm administrator badbaro kilingdo token mau lemro ya ki henman ki para shendrang bad kentei ki balai thia da bakerman hagajing mepat bad ya baro ki balaklat no hagajing snei jungme to priang ya ki shagajing shai ka khmat jungme to isne yangi baro ni kerpat ya me knang barengkat bad kamria bakhoj kathai sati ka kmi jong bulai ujose bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kirkhoj ki balapan subhaya me pateng lapateng ngin belong ki babit banyo bantalem hagajing imbam jukut bat bangin yaro pandan burom ya me daw konjo me u Jesus Christ dau lembadu badhau kan long hame ublay kupa badan bor hagajing long kawe jong man simba khoj baro ka burom hagajing yaro junom la junom amen kumlah hukum ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod banang ko pa chungi ko ba hamneng kalong ko bakoj kerteng chume kanwan ka hima chume kalong kamon chume ha khando ko ba hamneng mahala gasngi batama bengi kerengkan chungi kumbang yuru ki mame ko bless ngi badwa dia lami ngi sha gajing penshoy henret penlai ngi na ka basneu topan lagi ngi kerpat kotorai na gajing sne baro ha gajing sbon jume to ai haka gajing suk jing sain ha kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing sne jume ngin lai bar bor na kapop bangin yo jing ada na jing jar baro kat ba ngin hap kmelenti ya gajing kerman ba khoj bat gajing wan pat jong no panem jungi u Jesus Christ namar gajing kalong kema gajing Kotra Jesus Christ me bolong haki apostol jume kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe jigi pop jungi Henry kajing jung kabalang jume badha kajing subon jume to ai hakai kajing suk bad kajing itali kawe kat kum kamon jume ba me be mar shar junom la junom amen kajing suk try kandon barbor rengkat bat pi ru tong ini ya terwa ya kadang kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi hak me ukun long bro jong blay hak me bukit no egi pop jong kepertai sukito yag balakot shaka jing khwai jong kun long bro ko kadra long sam ko long pop ing junga resh long to kiten kemen sem junga kan sakya hi kemen bekas nam kost kan lam shaka jing
Giêsu có lo trong nhà Giêsu sẽ xa mà lòng blê chung ý Giêsu sẽ xa mà lòng lọc bar log chung ý Medan rengkat ban ngi man ke por ko Giêsu man kliman ha chung im chung ý Medan rengkat ban ngi Giêsu ko bless bune na bata chung long breu ke chung me kam tam ke juan rong chung me hapo ke no chung ý ha kana ke step ha ko ber kupu ber kawai Kim dan ai banom kami Giêsu yam ngi mane yame ngi yame ngi IT la de hame ngi shakri hame Giêsu ha kene ka step saji sen ki wan rak ma jume ya kibro ki bapang basitam harukam bapang yap sidiang ki bap dan ka chingpang badka Giêsu ki bapang kansar kamjor wan rai me maro ki bapang hak harukam na makin yo ke ko ke ya me kam tam ha ke step putra Giêsu ki wan rak ma jume iluki mag man yang kum churu i mebing walang makin yo ke ko ke kya ha galang ke me ki kum churu ha galang man se ra Giêsu be je ki wan rak ma jume kita ki long ying ki badan apa dengan ke jing pai ke jing pra ki bro ki bayapan lai kurem mar kalian ki bro ki baklim kodra Giêsu ki wadra khmat jume ki bara khoi to the ki juge e halo jungki pai man sim jume halo jungki nang bamaki ki laban pan Yesu bian sa chisin apa gaing ka sem jungki ra Giêsu pai man sim jume halo jungki man sim jong ka juge man sim jong ka juge snei man sim jong ka juge amam man sim jong ka juge trelang apo imposem Kenapa kau ingin kasam cuki kalau kum kau way Giêsu be je gidan kami me man kasih ha kasih yang jungi takar kui ki bara kau kenapa makin dana kasih ni jume makin dap dah kasih snai ke jume makin dap dah kau musim jang kasih yamap jungat trailang ma hapoi ngaposam kenapa kau ingin kasam cuki kan dap dah kasih sub kenapa kau ingin kasam cuki kan am ya pa ya pra tra Giêsu ni warak ma jume bara kau kita kibreu Beran kamu juga senai jume, kamu tam binong pop. Giêsu, ni IT kibar akti juga semua suker jume. Giêsu, tori to dia iki, tori to smare ki, tori to dai ki, to perlai ki, nagi jema ke jemen sao. Perlai ki nagi jempang ke jeng sistem. Ndabe ki nagi jeng senai jume, nagi jeng ke jume, nagi jeng kerku, kabagi dan kam hagi jeng mamalang kesengi, ha ik hasem ke jengki. Giêsu ngai ti maro hakti Giêsu masuk kha jume ngai ti ya kai gas sam ga junki Giêsu ngai ti hame ngai ti maro hakti Giêsu mar ga jume hakti bosen ti jume Giêsu ngai ti ko Giêsu ngai ti ko Giêsu ngai ti ko Giêsu Trong ini aduai Kok pa Ngalayo banta haga jingbam Eucharist Ai ba kajing shakri jongi haki henmen kipara Kan penkre yangi naga banta haga jingkawai bom jukut Me bala penkre habaneng naga banta jongi Ngi panyo gane lembau Chris utrai jongi Amen. Utrai dan ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ublay badan barbaro unkur koy pi. Ukpa badukon baduman sem bakoy. Amen. Kamas kalawai ki lej ij basakri yotrai. Niso yawle.
Laispa khatra. Laispa khatra. Garwai hashintu, garwai adonu, kayai la galanti, kasih hikmat, kasih adonu, kan lam jing syaya la kasih, obat klur gilum kadik, yai kdau baro shaning, gilanti sinkin percay, lambaro kadu syabne. Garwai hasintu, garwai adonu, kayai la galanti, kasih hikmat, kasih adonu, kan lam jing syaya la kasih. Kau ramapa berukun hamid sim bukui, malang pamanikong tujuh mentah goroboy jenama amen. En Yesus Kristus.